Richubunya PK viewers, bapak jangan ka video but kumjuru ya ka channel ke jonga, kam tame kibala subscribe na ka benta banyo ya ki notification lane ki khubor kibaman ga singi. So hakane ka video ngan pensengo shupi hakba day but ka physical measurement test jong ka Meghalaya police. Hato plus dokumen bapi la sha jet lane bapi la sha select na kabenta ka physical measurement test te hangne in pule ka kaba nagaliang jong ka Meghalaya police langba ka notification ka pentip shangi ki candidates te na kabenta ka marks kaba phi haban yo na kabenta ban qualified nakamta ka physical measurement test kan dei kumne nakamta ki UB category kata kabdei jong ki constable fireman driver fireman MPRO operator BN operator but fireman mechanic lane simple lane tangki mechanic kya mak ka ki don kam ban yo hangne nakamta ka physical efficiency test kan dei shi spamang written examination live spamak but ka personal interview kan dei san phomak but ka grand total nam ta ki baro lai kan dei saus pa san phomak tenak banta ki AB category pade kata kabdei jong ki constable BN constable MPRO GD constable driver constable but handyman constable ka mak ka ba phidon kamban yo kaban kong na kabenta ka physical efficiency test arspa san phomak written examination chispa san phomak but ka personal interview kan dei tang san phomak tilaba haba grand total ye ki marks baro lightly kan dei sauspa san phomak tikan mau bha ya ki candidates ki bala sha select na kabenta ka PMT ai phidei ban score ye gine hadin ka physical efficiency test pya banne ya ka written test hadin ka written test pidon kam ban le ya ka personal interview di pide ban score ya kine ki total marks ki ba nagaleng jong ka Meghalaya police kalapan tip shabaro ki candidates hadai ngan ong api hang ne hato pilas ngau kumen bat pi las ngau hun ba pilas sha jet na kabenta ka PMT lane physical measurement test dilengba ka ne ka notification ko ang hang ne kino ki candidates ki bala sha select na kabenta ka PMT ki don kam ban download ya ki admit card ki jongki lengba ka official website hagwa nagleng jongka Meghalaya police conservative division nagamenta ban appear lane ba phinsa le ban pendep ya ka physical measurement test lane PMT but kumjuru ki candidates ki bala sha select nagamenta ka PMT lada lada phim don lane phim kot ya ka te ka minimum height hagba nagaleng jongka Meghalaya police ka kwa te ka bomut phinsha reject hakate hi ka singi te ngakermen phila tip ya kata ngatharai ki candidates baro ki bala shajit sngow bha banthau biang yalade sachisin ya ka height ki jongphi hagaban nagaleng jongka Meghalaya police kalong lada phin numkot ya kate ka jingjrong hagaba nagaleng jongka Meghalaya police kapan kata ko mut kin reject ya phi Tikumban supun kan mau ka minimum height ka ba phidon kam bandon nagamenta ki males candidate labade ki UB lane AB kan dei chispa san punyo centimeters but nagamenta ki kantei lane female candidate kan dei chispa san centimeters de sngobha ban theu yelade lada phidon kata komot directly phi la ban late nagamenta ka te ka PMT so ban pendem lane ban yo qualified lane ban sha jet chu ya kate ka PMT phidon kam ban pendep yekine nagamenta ka UBSI lane AB lane UB group phidon kam ban pendep ya ka san kilometer ka race nagamenta ki male lane ki shinrang bat lai kilometer ka race nagamenta ki female candidate bat kapor ngansa batai pi hangne te kan mau bha
na kumta ka physical measurement test don kam ka height but kumjuru hadin ba phila biang kite gijingthau pidon kam ban pendep ya ka race ka bade san kilometer but lai kilometer na kubenta ki kentai te sumbaban bat ya gani nga kasyong ha ka playground ne kamadan nganomla rabantip kat no round Hendrei ka kilometer kila dep ai pi hang ne te lada dei no round ru lada dei si round around ru ka syong ha ka kilometer lada don ka playground ka basan kilometer kumut tang si round lada amdon kumut kisa phi ang ta ke phi sutu em ya kata de san kilometer phi ban pendep nang ta ki shinrang ban lai kilometer nak bata ki kentai nak bata ka physical efficiency test hakate ge sngi ba phi late ban Punjab ekani ka physical measurement test hadin ba phila biang lot na dong shedong pidon kam ban late ban register yelade hapo ka counter lane registration counter jong ka physical efficiency test nagabanta ki biometric data gi jongphi but ki fingerprint photographs pide ban penbiang kumba phila bu hapo ka application kumtahi ka photograph jongphiru pide ban penbiang kita te pide ban ra lot ki document baro pat kumjuru ka application ke ba phila de ban pendap nakabenta kate ka post baper kat kum kejing kwa kejing phi but hadin ba ki candidates kila de ban verified lot na dong shedong tang ki candidates ki balong successful verified lane ki document ki bala long successful ki bala biang lot na dong shedong kila ban pendep lane kila ban join na kabenta ka physical efficiency test lane ka bade ka risk kumbangala de ban penseu shepi shakman thì kan mau ha parlok trasitom nang ne shakman wan namdu jingkermen oi phi ha ban penbiang lut na dong shedong tangba trasitom kermen be pinsayo dia ka e ka ba phi phi trang bantip iki minutes but ki max hangne ngan pen i but ngan pule phi hakwe de but ki ab lene ub category nakamta ki ub groups kata de jong ki si but kumju jong ki ub category ki post long kumju kata namta ki males but female candidate ki males kan haban mare nakabenta san kilometer hapo arsau minute haban pendap but nakabenta ki female candidate kin haban mare lai kilometer but ki haban pendap khat khnai minute shapo but ki bapalat ya kata kin sha reject dan kin sha kata te ngin pule chupi abaya day but ki ubsi male candidate nakabenta ka marks but ke time lani kapor khat khandai minute shapo pinyo sispa mak khat khandai minute point iway hadu arpho minute khandai phomak arpho minute point iway hadu arpho minute pinyo prapho mak arphoi point iway hadu arpho minute pinyo nyo phomak arpho point iway hadu arpholai minute pinyo ruphomak but arpholai point iway hadu arpsau pinyo sanphomak te plat ya kata pin sha kantai ini page mentah by day but ki UB category ki long kum ju hi kum kite ki ABSI Hendrei Shwakatang in pule HP by day but ki female candidates ki bahaban pendep ya ka lai kilometer hapo khat khandai minute ka por but kamak sangne khat sau minute shopo pinyo chispa mak khat sau minute point iwe hedu khat san minute pinyo khandai pomak khat san point iwe hedu khandru pinyo prapomak khan riu pon iwe hedu khan nyu nyu phomak khan nyu pon iwe hedu khat phra pinyo anriu phomak but khat phra pon iwe hedu khat khanai minute pinyo san phomak but kiba palat ya kata pinsha reject lane pinsha kantai so nakabenta ki UB category kan long hi kumju kumtei kumbangala de ban pule chupi but kajinge perang ne kalong nakabenta ki candidates ki apply ya ka post AB category nakabenta ki males candidate ki haban pendap ya ka ju hi ka kilometer kata san kilometer hapo arp sau minute but ki kenthai kin haban pendap lai kilometer hapo khat khandai minute te kamak sangni ka ya pair but kite ki UB group ha ka AB pinyo hadu arspa san phomak kapor pade ngin pe hangne khat khandai minute chapo arspa san phomak khat khandai point iwe hadu arpho arspa arpsan mak arpho point iwe hadu arphuwe pinyo arspa mak arphuwe point iwe hadu arpho ar chispa nyopsan mak arpho ar point
iwe hadu arphalai chispa san phomak but arphalai pon iwe hadu arpsau pinyo chispa arpsan mak te kiba palat ya kata phin sha kantai te hangne na gobenta ki female candidate kiba apply namta ka post ABBN constable ki haban pendap lai kilometer po khat khandai minute kapor bat kamak sangni kolong kumni khat sau minute chopo arspa san phoma khat sau point iwe hadu khat san arspa arsan mak khat san point iwe hadu khanriu arspa mak khanriu point iwe hadu khannyeu chispa nyop san mak khannyeu point iwe hadu khat phra chispa san phoma bat khat phra point iwe hadu khat khandai minute pinyo chispa arsan mak bat ki ba palat yakata kin ha ban sha reject lani sha kantai so nga korpan ya ki candidates ki bla sha select na kabenta ka PMT bat kunjuru na kabenta ka PET sngobha ban practice no na kabenta ka race lani ka mare kino dang step mare step no namar phinumla are lada phi practice tang si singi arsi lani sitayo otayo te practice no lupa no do benta te tat hadu ba ka mekhlaya police kan pentip na kabenta ka tarik banle ya kani ka PMT bat ka PET ngan sa pentip yang sepi na kabenta kite ki notification ki ban sawan so nga kermen ya ki parlok baro kublai shibun ba phila ya pet ya ga video bat kermen phin nangle bha nangne shakman balada phi dangde gi batmai haka video bat ka channel ga jonga ngasobha ban kerpat sepi ba phin ya share like bat subscribe na kabenta ki employment news ki banangwan bat kumjuru ki notification nani ki jingpentip hakabaya day bat ka Meghalaya police vacancy ki banangwan nangne shakman so tangkatahi ya ka bamenta khublei shubun ya kijing support kujung phi ya ka channel bat ki video ki jonga khublei shubun